Phi nang leh aïu, phi shet aïu? Nga dang shet jhur. Shet jhur. Jhur shet um. Shet um. Nan peit ba. Shet khlaiñ phi. Nga ntia dei shet jhur ah. Mynta une pat u Synthiah. Synthiah. Mane. Une pat u Synthiah. Ngan jam beit. Hello paralok parajor, khublei shibun ïa phi baroh ban wan biang sha kane ka channel ka jong ngi. Te paralok parajor, shuwa ban peit kane ka video, sa sngewbha like kane ka video mo. Lada phi wan thymmai kane ka channel ka jong ngi, sngewbha subscribe kane ka channel. Lada phi like kane ka video, ngi ïoh ka motivation. Te sngewbha like kane ka video, mynta ngan aim 3000 ka like. Mo. Te paralok, naduh mynta ka sngi ngan pyrshang ban upload ki daily vlog ka lifestyle ka jong ngi. Mo. Te paralok, mynta ha kane ka vlog te ngan pyni ïa phi ki, nga hangne actually nga wan kai shane sha ïing ka para jong nga, para kynthei jong nga. Te phi ïohi kine baroh ki kper dieng kwai shane, ki briew maximum ki rep kwai bad u tympew. Te phi ïohi kine ki kwai paralok. Mo, te sngewbha peit kane ka vlog haduh ban da kut. Khnang ba phin ïoh ka experience, khnang ba phin ïohi, khnang ba phin ïoh entertainment na kane ka video jong nga, ngan pyni ïa phi kine ki jaka shane mo. Te sngewbha, nai skip kane ka video, lada phi peit kane ka video haduh ban kut, te nga ai khublei ïa phi advance. Khublei shibun. Paralok parajor, hangne ngan pyni ïa phi uwei u dieng mo. U dieng ngi khot ïa u u Symrlaiñ. U Symrlaiñ. Phi ju bam ne em ïa une u soh. Te ngan pyni ïa phi une u soh uba donkam bha ïa ki shñiuh. Nga ju sngap ki briew ki ong lada phi bam ïa une u soh, te u shñiuh ïa phi u kham, kumno ngan ong ïa phi, u strong mo. Phin ïoh ka shñiuh kaba strong, kaba khlaiñ bor. Lada hap shñiuh, te phi hap shñiuh, te une u Symrlaiñ u help ïa phi ban pyn strong ïa ki shñiuh jong phi. Phi ïohi une u soh, une u Symrlaiñ. Peit une u tynrai, une u Symrlaiñ. Peit. Te une pat u murit, ngi ong ïa u, ngi khot ïa une u murit. Ym dei ruh tympew. Une u murit, ngi ong une u murit. Peit une u murit. Mo. Sap ngan bam mo ïa une. Ro. Nga ïa ki shoh bajaw, ngam sngewtynnat ban bam ïa ki shoh bajaw. Hadien ba phi la dep bam ïa une u soh, lada phi dih ïa ka um, ka jingthiang ka um ta. Phin ïoh different different ki soh paralok. Phi tip sha kane ka jaka. Sha shnong jong ngi te ngim ïoh ruh kum kine ki jingbam ki soh namar ka khyndew jong ngi shatai. Shnong jong ngi ym dei ruh kum kane. Kane ka khyndew kaba bun spah bha kane ka khyndew. Phin ïoh ki different different ki soh hangne peit. Te hangne pat dang don une u soh byrchong. Ngi ong u soh byrchong da ka ktien Pnar. Te ka ktien Khasi te ngam tip ki ong kumno ïa une. Te sngewbha comment ïa ki u sha jrong. Oh. Peit nga la kiew sha jrong ha peit. Kiew sha jrong ha. Ïa i. Soh byrchong. Oh peit hangne don uwei. Soh byrchong. Tang ba dang rit. Ne dang rit bha. Ya. Don uwei peit ne. Peit ka pyrthei shatai. No. Khlaw kaba heh bha. Peit ka views nangne paralok. Kano ka jingitynnad. Lada nga hap nangne da tip kan long kumno bad nga. Paralok ngan jam nangne mo. Nga lah ne em ngan i. डर सबको लगता है, गला सबका सूखता है। Ha. डर के आगे जीत है। Nga la dep jam peit nangtai shi khyndew. Long jong nga da kum utu u khynnah ba dang rit mo. Te hangne pat don u soh lychee. Da Khasi pat phi ong kumno paralok, lychee sdang kor. Ngi ong u sdang kor da ka ktien Pnar. Te mynta te ym dei ruh ka season lychee te phim ïohi ruh ki soh lychee hangne. Te paralok shane ruh phin ïohi ki dieng agor. Peit kane ka dieng agor. Tang ba kane ka dieng agor phi tip shane kam don khlaiñ re. Namar shane bun sboh palat kane ka khyndew no. Nangta ka daw kane ka dieng agor kam don khlaiñ re. Kam shong khlaiñ re. Na ka daw kane ki briew shane kim lah ban die ki dieng agor da kaba rim dor. Sa ngan pyni ïa phi hangta dang don kiba heh bha ki dieng agor. Te peit paralok kine ki dieng kwai kiba dang rit ki symbai. Peit une u dieng agor uba heh bha. Te hangtai pat dang don, hangtai pat dang don sa uwei. Te shane phi tip katno ki pan dor ïa une u dieng agor. Peit uba heh bha. 1000 ne 2000 tyngka. Namar ba um don khlaiñ re. Bun spah palat kane ka khyndew shane nangta ka daw une u dieng agor um don, um shong khlaiñ re. Te kum sha shnong jong ngi, um don spah re ka khyndew nangta ka daw une u dieng agor u shong khlaiñ sha shnong jong ngi. Te lada dei sha shnong jong ngi kum une u dieng agor, kum ku size jong une u dieng agor te ngin dei u haduh katno phi tip. Da ki phew hajar tyngka, 20 ne 30 hajar tyngka kum une. Hangne uwei, hangtai uwei, hangtai uwei. Hangtai pat dang don uwei uba heh bha. Dieng. Lada dei sha shnong jong ngi, kine shi tynrai, ar tynrai, lai tynrai, saw tynrai, san tynrai. Oh, hangne pat dang don sa uwei peit. Tynrai. Te hangtai peit dang don sa uwei. Lada dei sha shnong jong ngi, hynriew ne hynñiew tynrai, te ka lak, te lak cross. 2 lak ne 3 lak tyngka kine baroh. Te paralok kane ka shnong ka heh bha phi tip. Ka don haduh 80 ne 90 ïing ha kane ka shnong. Tang ba lada nga pyni ïa phi kumne te phim ïohi re ki ïing ki briew. Naduh nangtai, naduh nangtai shaduh shatai. Peit ki ïing ki briew tang ba lada nga pyni ïa phi kumne phi ïohi kumba shapoh khlaw ne, kumno. Peit hangtai ngan pyni ïa phi, peit hangtai ruh dang don uwei u ïing, hangtai don, peit phi ïohi kitai ba jyrngam. Peit hangtai don uwei u ïing. Te hangtai pat dang don sa uwei u ïing, te shatai te dang bun bha ki ïing briew shatai. Post current hangne don. Te u pipe peit, u pipe ba ring um ki briew. Hangtai dang don kawei ka ïing ngan pyni ïa phi mo. Te dang peit hangtai phi ïohi utai u ïing. Te une u pipe u leit direct shatai u ïing. Maximum ki briew shane paralok ki shna ïing jar ki lum, jar ki kper, nangta ka daw phim ïohi re ki ïing briew shane, phin ïohi tang ki lum ne ki khlaw kein. Te paralok hangne phi ïohi ka jaka kaba ban sait tiar. Peit, kane ka jaka, te kane ka um kaba phi ïohi ha katu ka video kaba mynshuwa nga pyni ïa phi nong ka jaka kaba ring um. Te kata ka jaka kaba nga pyni ïa phi ko ring um. Te ka wan hangne direct, peit hangne. Peit kumne, ki ksit da une, khnang ba ka um kam ïoh sep. Ne pat u synthiah. Synthiah. Mane. Ne pat u synthiah. Balei ngi buh kyrteng u synthiah nam. Hapdeng ka jingthiah ba u don ta ka daw nga buh kyrteng ïa u synthiah. Peit paralok une u lilit, kano ka jingitynnad. Ap mo ngan. Te paralok iwei nga kwah ban ong. Nga ïohi maximum ki briew ki lehraiñ ban pyni ïa ka reality, ïa kaba shisha mo, ha ka jingim ka jong ki. Khamtam ïa kiba dei na, kiba wan na ka longïing kaba duk, kiba duk. Maximum ki briew ki lehraiñ ban pyni ïa ka reality, ki ïing ki sem jong ki. Namar ba ki dei kiba wan na ka longïing kiba duk. Te nga te paralok ngam lehraiñ re. Kumno ngan ong ïa phi, kumba don ha ka reality, te ngan pyni ïa phi ka reality, phi ïohi ki ïing ki sem. Kine ki ïing ki sem jong ki para jong nga, ngi wan kai shane, ngi sah shane, nga bad ka lok jong nga, ngi wan kai sha ka para jong nga. Te paralok pajor ka reality, balei ngim lehraiñ ban pyni ïa ka reality. Kumba ngi don sha pyrthei, kumba ngi leh, kumba ngi bam, kumba ngi trei, ngin pyni ïa kata, you know? Kumba don sha pyrthei, nai lehraiñ ban pyni ïa ka reality paralok. Nai lehraiñ, nga te ngam lehraiñ ban pyni ïa paralok. Ngan pyni ïa phi baroh phi ïohi mynta ha kane ka video ngan da ngi wan na ka longïing kaba duk lane na ka longïing kaba malik ruh. Ban pyni, nai lehraiñ ban pyni ïa ka reality paralok. Sa ngan pyni ïa phi ka lok jong nga ka nang leh aïu hapoh ïing, ngan pyni ïa phi i dang shet jhur ne i dang shet ja ne ngam tip re hapoh ïing. Te ngan sa pyni ïa phi hapoh ïing i nang leh aïu mo. Hei. Wow. Hello. Phi nang leh aïu? Phi shet aïu? Nga dang shet jhur. Shet jhur. Jhur shet um. Shet um. Shet jhur shet um. Bindi. Bindi, soh saw. Banda kobi soh la. Soh la. Soh phan nong ngi. Soh la. Soh phan nong ngi kisi te. Soh phan mre kam nong ngi ïong soh la. Mlin. Kumno phi ong ïa u sohlah, ngi ong sohlah ha Khasi te ha. Ïa sngap ki briew phi ong ki u sohphan. Ne kumno paralok, sa comment mo. Ïa phi ïa kar phi ni. Rusun. Te. Busying, bubloh, buchyrmit. Ine te i kong pynur sla no? Sa kren no da ktien pynur sla, shi ktien ar ktien. I lehraiñ bha ban kren ha ka video da ktien pynur sla, phi tip paralok. Nga te kwah ban tip ïa ka ktien pynur sla te ngam nang re ban kren te. Kwah da ktien jong ki ban kren. Ban kren pat ha kawei pat ka sngi. Sa kren shi ktien ar ktien. Ban kren ha kawei pat ka sngi. Kren ktien pynur sla shi ktien ar ktien. Nan paidbah. Sa khlaiñ phi. Nga antia dei chet jhur. Nta? Ta la dep sum lep slek phi baroh phi. Te nta te. Nta. Da jibang phi ne u jhur. Sa comment ha to. Sa comment pat. Lada phi ibang ïa une u jhur syrwa jong nga. Nice. Very nice. Ne dang don sa uwei u boss. U dang ïoh thiah hangne. Pyrsa jong nga. Peit. Ïa ngin ïa phai shabar mo. Te u shu thiah u dang shongkai hangne. Te hangne u battery phi ïohi. Hangtai don ka solar. Ngan kai thiah kin pynong. Ha? Phi kynmaw ïa kane. Ka video ka mynshuwa nga pyni ïa phi. Ka pyrsa jong nga kane. Ka rasi. Te paralok kan nangta shu tang hangne kein mo, ngan pynkut ïa kane ka vlog, kane ka daily vlog jong. Te paralok lada phi sngewtynnat ban peit kum kine ki daily vlog jong ngi sa nai leit da khlem subscribe ka channel jong ngi, sngewbha like kane ka video jong ngi mo. Te ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka vlog. Te kan nangta shu khublei shibun ban peit haduh ba kut kane ka vlog. Bye bye.